ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkia, ka Shong ha ka Jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo kanda hinyo lai. Kum kadak ka jingas nok tilang banyilek kemen Christmas ka Synjuk ki Rangbah Shnong ri Bhoi district la sam na ki Jaiñ kup sa she ki long yeng ki bedok ki bedei ni ki lai tili ki Shnong kata na ka Shnong yo maulong jarasi bat saw nong harai ha ka jing sam ki Jaiñ kup sa lawan bansaki de ka jing don lang arpit upadhaya u deputy commissioner ki Bhoi district uba bibi makdo chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong ri Bhoi district uba renol khar kamni secretary nong po town committee Angelus Sun Rangbah Shnong saw nong kharai, uba Morris Lingdo Rangbah Shnong jarasi, ba Vicky Singkli Rangbah Shnong yo mulong, bat kiwe ki riu Rangbah baki Rangbah Shnong nagat hem ri Bhoi. Ka Synjuk kandang beteng ya kanega kam ban sam Jaiñ kup sa sakit han ar phomer ba burnihan.